Kembali bro, kita ya kena ke video. Di bentang pen ya pi ya ka dukan di dawai pin misnyu kabasna da ikong reality sim. Te pe hang ne hajrong kadon ka UCO bang. Te nang ne pat ya kumto. Te pe hang ne kadon kwe ka dukan di do senyang. Bat ka dukan di do siar. Te hadin jong kene ka dukan di do senyang. Kadon kwe ka dukan kabaret, kadukan di Waidong, kadukan di Johor, pechne Shajrong kadon ka farmasi Singkli, Shajrong jong kane kadon ka UCO bang, te Shapok jong kane kadon ka kadukan Puri, te kane pe hang ne kane ka ba wa chief ne, ka di Johor, di So, pech bahana ne shane Shiliang kadon ka shane Shiliang ka police station, te shane Shiliang kadon ka UCO bang. Kumba pitip baka kinanong po kitip baka di kadukan jong ipartap di ang ni kadukan red badon badi Waidong usip Johor kumtu ukhaw so nyamtra ashar di hang ne pej hang ne don singbot hang ne hang ne king pila banyo yakan dawai penmi snyu kabashna de kong reality pej hang ne kadon ka notice ne ka singbot ka pej hang ne king pej ba hang ne pej kane kade kedukan mo pej kane kedukan kabaret kan di Waidong don kau kasi te shani shajrong kadon ka farmasi Singkli shani shajrong kadon ka UCO bang te pej hang ne te kiba na thainong po te kitip bagi ong bai kadukan jok pertap te hang ne hila ban tip pej hang ne kane kade kedukan jok pertap te hang te kadon ka farmasi Singkli te shoban kiu farmasi Singkli kadon kane kadukan red bedi kau kasi di ashar bedi kwai di chep ki chor te nang ne king pila banyo ya kane kadawai pimi snyu kabashna dai kong reality sim te hanong po ngidi hang ne man kasni pila banyo nang ne ya kane kadawai pimi snyu te kibna thainong po riboy sabah banwan thiet hang ne pe hang ne kala don kasingbot hang ne pej hang to don kwai ru ashar sonyamtra chur khawkasi hang ne pej hang to te hang to la tho pej hang te la tho pej hang ne la tho kasing bot pej hang to la tho ba ong ba hang ne di dawai pimi snyu snai kong reality te nang ne ke kadukan pila banyo ya kane kadawai pimi snyu kana po ti khubishbun ti ba page kene video te nan sa ai bo number phone hang ne kasken ti kibom tip sa phone yang haune number te khubishbun khubli sejarmu iro itra